ki jing perkat ki wana donu jong jong nga kamen sim ka diaw hinray ka bangan na pit kliw watla ka jilliw hinray yo kalong kum ka jing force new ha ay ka jing gintiw ha bandayo say ka jing force new jabeng ha donu ka kirsiw na mar thar thar kum kitna swil shak ka day la klet ki kam sa prejing penhun ha ka jing bom la klet ki dak barim kim laban penim kum ka jing sa tim hashim kum ka lintin jing penim mim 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 ne adam kum mu khanam ka bhaban wan lam ha jing per nai wat king kai na mar kam don shu ha ngai new day new sky new day life ngap ngalas dang 1-5 pet ka engas ngov ne kata hadonod nga laban nung nya pibans ngap sisya ya pingap hap dating jay jay kumba hap uslab ya ka babarongin pendap ngaruya ka phanyas gap nga ni shatik na kaminsan kalonga nang no shiskit west side nanggap kalong kum takad daw kawan pau hakka jing sisya kan pen kraw ya jing force new ngan say kam lay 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 wat kren ki way hinray kim shisha ba fau blengim laban lesta chwaban sip kas ngai hinray ya ka ba dai ham dai ba ga matla shilik ting pas nyen nga perkhat wat ya ka ba bam du ya ka jingim jong garu nga tham selar mentale nga la shemlin ti ba na mangla da phim khlem nga lai nga hitharu banda dem salingo kum no nga kin du lin ti ba ngam laps ngeu thu nga klem bakla jing du wai na pi kan ma andi sha ngam kwa yo hi shi bun ki dur bula lai tan na pi ani sha teng pi ai men sim kum no nga ta tien ban jam yo kin wan ki koru koram hin rai nas ngeu thu ka bor jing pi ka tan wan lam wat bater khom ba ro ki la singam ya min sim kin ja jong a pi hik sam jing sawa karu ka wan lam ban ngeu bien ka jing kermen ngam len ngan ye ngalor bien bat ka jing kermen bat pi men tangan kermen